Kublai pi baro perlok ban wan syak ne ke channel jongi kumta perlok manu balak ban kali ya kum kene ke jingkali ke bajiklia ya Phadar haden ba pila be ya kene ke video kumat kin mi na kikmat jongpi dakaba lingo manu bala ban le ya kum kene ke jingle be jot ya Phadar kini kibriu kilar ki Beiñ tang ya Phadar re ya ke Bible ru kini kibriu kide ki ba don ha Niam Hindu bar kila rung sapo ying mane bat kila kali jingkali ki ba jaklia bha ya Phadar kabas ngau si ka long parlok kane ka jingjia kala jia bat i Phadar Shwa ka Krismas une ubri uba selin ula kali ya Phadar mano ba thau ya ka Bible bat mano ba thau ya Jesus Christ bat nangno la shna ya ka ne ka Niam Kristan Uneu briu la ong ba ya ka Niam Kristan lashna shabar kumta torki to mane ya ka shabar hari India jongi namar tangki Hindu ki basa hari India jongi bad ula say ya ka jingperta jai Sri Ram hakane ka video Uneu briu baselin ula ong ba namar ba ya ka Niam Kristan lashna shabar ka Bible ka doni ya ka tin jongi nongway kumta kine baro kinam trekam hari India jongi Uneu briu baselin ula perta hakmat Phadar hapo ka ying mane ba u Jesus Christ umde ujongi ude u jai Sri Ram kumta perlok pikwa ban ong ayush phang kine baro ayya ka jingmud ka jingperkhat jongpi halur kane ha ka comment section